men ka men siang ba phi don bat nga mat ki jing sngau bha rengkat bat phi it nga sngau kum ri ba phla ba phi don rengkat bat nga haka jing em jong nga hasenda jong phi jing it ka dapura ban ngai na phi da lei ngam la shisha tin it jong phi ki pen do nut jong nga upat cha ma phi pakahima bat no nga nu jar kum ma phi phalang la kum kasngi